try. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Shisha, kumbala pedang sebahayan ngiling ba iwe Kidzo kit. Kumju shisha nakalyang jok Kidzo presi baro kawe ni kacaka ngi pedang subah saya CNJP syarga program. Ba shangi dap tak jis ngokemen ka ba crowd shisha menyelum langkum ni ki bat kiat kebedet. Ba shisha ngau ka banang pi. Kanung ikiman shisha ba dar ka bat ki. Namar ngi shisha ba nadu lan kena ki yo ban nyoro tra ki yo ban shakri tra kat ni bat kum ni. Aku abalang pi kata ka dei ke ba bhatam do ba shangi shisha ba kumno ki dikhnaro kumno ki kiyo hakata ka jinglo man sim jongki ngi kata ka jislur ko jongki ngi sha ka jingla ka jongki hane ka po man ta shisha tangi ba crowd try lang lambat ki penan pura me ka katanga jong la ngi sha ba kini ki hat ka baret kiro kat ni kalau tam pi ba pat ka po man ta le pa shisha ngi we lang ya piru kum ju pon ban join lang bat ni wala mi kun ka jong pi ka po shisha ba ni sha ba kumno try pa kam yaki Tengili mention mentala na kapo menta banyo roy tribe and aga jingo shu makrayo ka ketenga jingo tengili mention mentala banyo roy amen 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 yes tengi berwan kapo menta to jurabong I wanna zoom into the room. I wanna zoom into the room and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit in Jesus' side. I wanna zoom into the room and praise. Once more, I wanna zoom. I wanna zoom into the room. I wanna zoom into the room and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit in Jesus' side. I wanna zoom into the room and praise. I wanna clap. I wanna clap, snap. I wanna snap. I wanna clap, I wanna snap and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit in Jesus' side. Yeah, I want to clap, I wanna snap and praise the Lord. I wanna sing, I wanna sing. I wanna dance. I wanna sing, I wanna dance and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit in Jesus' side. I wanna sing, I wanna dance and praise the Lord. I wanna fly up to the sky. I wanna fly up to the sky and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit in Jesus' side. I wanna fly up to the sky and praise the Lord. Once more, I wanna fly up to the sky. I wanna fly up to the sky and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit in Jesus' side. Yes, I wanna fly up to the sky and praise the Lord. Once more, I wanna zoom. I wanna zoom into the room. I wanna zoom into the room and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit in Jesus. Yeah. I wanna zoom into the room and praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ini kecuali kita kau ngomong nu, kau try, kau menurunkan try ke kamera, mungkin try jisu mencong pok kamera ban TV, mungkin try berong pok kamera ban tia, mungkin try berong pok kamera kan try bahkan yam, Henry nganurung si pok kamera ban you kum tu, ban you, ban yoro you try, amen. Kan kau dapat yang pi eat ban yoro you try, pikiman bah ban yoro you jisu, kan kau dapat yang pikiman, baru kau jam ni kapur, pikiman am baru, ho jam. Hoi, saya sini kapur minta tu kita biar wailang in penkiman, in lek keman cisha, bocor kumju agak jikeman hari kapur. Aku angin smile, smile ba, smile. Ta, 1, 2, 3. I wanna zoom into the room. I wanna zoom into the room and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit in Jesus. I wanna zoom into the room and praise Him. I wanna dance. I wanna dance. I wanna sing. I wanna dance. I wanna sing and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit in Jesus' side. I wanna dance. I wanna sing and praise. I wanna dance too. I wanna dance. I wanna dance. I wanna dance. I wanna dance and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit in Jesus' side. Yes, Lord. I wanna dance and praise the Lord. I wanna sing. I wanna sing. I want to sing and praise you, Jesus. When the gate is open wide, I will sit in Jesus' side.
I wanna sing, sing, sing and praise the Lord. I wanna clap, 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 clap. I wanna clap, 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 clap. I wanna clap, clap, clap and praise the Lord. When the gate is open wide. You let you? I will sit. I wanna clap and praise you, Jesus, with all of my heart. I wanna jump, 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 jump. I wanna jump, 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 jump. I wanna jump, jump, jump and praise the Lord. When the gate is open wide. Dia let you pada pergi ke gate tu. I will sit on. I want to, I wanna jump, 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 and praise the Lord. Yeah, I wanna wave my hand up to the sky. I wanna wave my hand up to the sky. I wanna wave my hand up to the sky and praise the Lord. When the gate is open wide. Ini lah you. I will sit on Jesus. Kita bela you pada ngisong apa Jesus nong Jesus it prata Jesus ya pi. Try nga ai ngu eme try Jesus me it yang me kat kui nga me le do kat ni yang nga. Takadaw. I wanna wave my hands and praise the Lord. I wanna dance, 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 dance. I wanna dance, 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 dance. I wanna dance, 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 dance. I wanna dance, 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 and praise the Lord. When the gate is open wide, I will sit on Jesus. I want to dance and dance for you, my Lord. You know, I got to be trying to put hallelujah. Kano nga piye Jesu. Wow. Kano piye Jesu. Kano. Wow. Kano niya day. Kano buka bendo Jesu. Tingin ay flankis kinong Jesu. Aye je ma. Wai. Inangoy ong siyan Jesu. Aye plat je ma. Wai. Kano ka bendo pi. Ngirwa am. Ngirwa ni kejurwa belief tip nam. Nambing it para Jesus. Tu singing on kapor tengin on. I want to sing, sing, sing. I want to kiss, kiss. I want to sing and kiss and praise the Lord. She shall when the gate is open wide. I will sit in Jesus' side, and I want to kiss you, my Lord, with all of my heart. I want to sing, sing, sing. I want to kiss, kiss. I want to sing and kiss and praise the Lord. One day, when the gate is open wide, I will sit on Jesus' side. Nhìn lẽ tôi có bạn, nhìn lẽ you. Nhìn ya kiss ya u Jesus with all of our heart. I reach up high, I touch the ground, I stamp my feet and I turn around. I've got to, hey, hey, praise the Lord. What's more than a boy? I reach up high, yeah. I reach up high, I touch the ground, I stamp my feet and I turn around. I've got, you know what I'm no. Praise the Lord. I jump and dance, yeah. I jump and dance with all my might. I might look funny, but that's alright. I've got to, you know, jump. Praise the Lord. You know, you know, amen. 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 So you sing it on jump, amen. Kung kapin on. Amen. Hey. Hey, oh, oh. Amen. Amen. Hey, once more, I reach up high. I reach up high. I touch the ground. I stamp
my feet and I turn around. I've got to praise the Lord. Yeah, I jump and dance, 1, 2. I jump and dance with all my might. I might look funny, but that's alright. I've got, jump. Hey. Yeah, yeah, yeah. Once more, I jump and dance. Yeah, I jump and dance. Yeah, with all my might. I might look funny, but that's alright. I've got to praise the Lord. And let's jump, and we'll jump, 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 and jump, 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 and wave our hands, and let's praise the Lord once again. We sing, hey, hey, praise the Lord, amen. We sing, hey, amen, amen, amen. Aku apa nong jam amen, pinong jam pi. Kumno kami os ngop ha. Kumno oke. Amen, amen. Once more. 1, 2, 3, 4. I reach up high. Yeah, I stamp my feet and I turn around. I've got to. Nong jam kumno. Yeah, I jump and dance with all my might. I look funny, but that's alright. I've got to. Hey, hey, praise the Lord. Aku apa nak kena nak pom tak kita jump. Amen. Hallelujah. Yes, hallelujah. Piaranya menrayu Yesus. Kita nak ngejerak orang ram, kena jerak orang ladangi syaram, ngirwaram, ladangi penkir tu, ladangi rayu Yesus am, ladangi berikan orang shish rai kumtai syar kumtai. Piaran orang kumtai kibrio. Piaran kibrio orang kumtai. Piaran am dalaileru am because you know what? Because you know what? You know what? I jump and dance with all my mind. I look funny, but that's alright. No, I look funny, but that's alright. Once more, no, I look funny, but that's alright. I've got to praise the Lord. Amen. Sing ni kanan kiri kena kumno. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kanong basi puli Bible malangkas ni. Parang kasngi puli Bible. Malakas ni. Kadang ngot baduay malakas ni. Para kahit duay malakas ni. Ngirwani jurwani ka po menta, but ingit skam ka di jurwani siya kan perkemaw yung malakas ni. Mangindi man kinma ban syakri utray mo kaktian ba ka jinduay. Ngirwani ka po ito jurwani boong. Puli Bible duay malakas ni. Duay malakas ni. Duay malakas ni. Ngin hap puli Bible. Duay malakas ngi bangin san. So I sing. Puli ka Bible. Duay malakas ngi kumno. Duay malakas ngi kumno. Puli ka Bible. Duay malakas ngi bangin san. Ngin raja bangin san. Bangin san. Bangin san. Ngin haban puli ka Bible.
Dry malakas ni bangin san Sa isin nga haban puli ka Bible Puli ka Bible Dry malakas ni okay mapi Ngin haban puli ka Bible Dry malakas bangin san Bangin san Bangin san Bangin san Ginaban puli ka Bible Dry malakas ni bangin san Larang yung puli ka Bible Larang yung puli ka Bible Ngiklet bandway Oh ngiklet bandway Oh ngiklet bandway Larang yung puli ka Bible Ngiklet Ngin sayu kumto Ngin sayu Telot Balata ka po ang maswan sa itanong ha Syabas Very good Pimday ban puli Bible Pimday ban duay Na mausay tanong Kwa ingi ban puli Bible Kwa ingi bang ilong kundong Jesus sa itan Yes Lada puli Bible Baduayam Pinanaga team jong nga Takadaw Larang ngimpuli ka Bible Ngiklet ban duay Ngiklet ban duay Oh ngiklet ban duay Lada ngimpuli ka Bible Ngiklet Ngin sayu kumto, ngin sayu Ngin satlot Magumtangin sanang kami Ngin satlot Wala kumto ngin sayu satlot Dahil na mga takatawang ihaban na iyo Ngin haban puli Bible Dry malagas ni Puli ka Bible Dry malagas Bangin san Bangin san Bangin san Bangin san Ginapuli ka ba Dry malagas ng bangin san You know I try Hallelujah Anong ka ba nang ipisya Kung Kidzo Kids baro kayo Kumzo Ngi bapay ru Mau Gihaban puli Bible Manlayu Manlakas ni Kena mangilong no Bangin san Tangin san mo Henry Kaman siyem sing hidup kandap Nakakatian jong blikin Dawan soitan mo nong wajus ngap Yep Mami papapi ong soitan Nakakatian jong blikin Ako banghaban ko ngo imay pa Takanaw soitan ong Tok bet soitan Kakatian jong blikin ko ong ngam deban tok Kumta ter-ter-pitip nem Dada nakakatian jong blikin po jong ngiem Ninam lepop Lalo-lalo Amen Hindi ladam na nagtinjong belayam Soitan uyo yang iyam Unong bet lepop bet tok bet Waju puli Bible Waju duay Lada puli rom na Puli Bible lang mo tu Samtiya bante Aku apa nang kita kadaw soitan uyo yang i Unyo banyalam yang iyam Unyo banyikai yang i benam Ingin selong kiberi bapop Ingin sampai siya ikan dah pop Poy siya pakum tu Pika apoy dujong Kikena Kidzo ka apoy dujong Kikena Kidzo ka apoy siya Siapa nang dan manu? Ngilak raya mentah Habanang tragis semua Aku akan ngayame Aku akan kudup yame Aku akan raya Tashime Terang aku akan darin kabe Tang bat me jisu Tak ada aban Poy sebenarnya haban layu Ngin haban Puli ka Bible Dry malakas ni Puli ka Bible Dry malakas ni Bangin san Bangin Bangin san Puli Bible Dry malagas ni bangin san Hallelujah traji sunyi aingu imekin chuan ga pokin chuan mila banyar walang lem gini kek berit baru yu banya snok kilang entra ban aingu imekin tra bat sha kajing ruang entra ga diga bot kajing ruang entra ga diga jinjisha batrai kumbang ila arwa menta kum ju kan tra sha ka tien jume kan tra ka long jingim yang yin tra ka tien jume kan tra ga diga persaman sim da me kan tra ka bai kai yin tra ka bet yin tra kana mangilong kibri ba janai bat me tra jisu kum ju ka tien jume ka ong tra hi kai yu khna ka bu no khna kan tra jisu tra bo unum sakama bat tra de no bo tra sha kan tra ngi ayu kan tra lam ba kini khap ka bet lem kum ju ba ki bet lang ne ka po menta kan tra
ngi ayu kan tra jisu bangi yo kan ban shakri me ban yaro ka kerteng jame kan tra ka boram baro ngi ash me ka pomenta haka kerteng Jesus Christ ngi doai ban ngi ayu ru ana ka pol ngi ong lang amen hallelujah hallelujah. If diang ngau bhai pi bar sa si sen pat chaka Kidzo praise kadai hang ni kan yis ngau tenat ban ya kendo na mangi yo ban ma ne ka jingker khu na ka ktien ka jong ublei ni yo ban mani ban shakri utrai ban yaro ban penkongu ya di kan haka ktien ka jong utrai fis ngau tenat ne ban shakri yo ublei kanu ngau tenat ban shakri yo ublei ra ki kti mana bu kwa ban shakri amen ngangai piru ki kena baro ki ba pe yangi haka ni ka por nganget bat ngatep ba piru pis ngau tana de ka ban yaro yo try ban mane ya utrai ban pulie ya ka bible ban duai man kasmi how to pijut pulie bible nam hoi nam hoi pulie am pijut duai ru nam duai very good pitep don kam bangin pulie ya ka bible ban ngin duai bale pitep Namar ka ktin ka jong ublay ka ong haan tematilon nong ka balay ka dekot ka ba kan reu baki jing tho baro kilong ki bala prasad mensim da ublay bat ka long ka ba mentoy ya ka jinghikai ya ka jing sneng ya ka jing penbet bat ya lamru yangi sya kita ki jing melin ya ka hok baro habangi puli ka bible ngitep syapang jong no jisu udai wei ukun jong blay very good habangi puli ka bible am ngitip syapang ujisu ubadai ukun jong blay amen very good but you should ngitip syapang ka jinglong ka jong blay ba blay jongi ulong uba kumno ngan clear pi hakani ka por blay ulong uba kumno pi sarai blay ulong ba klan ba chile sipon ba kamba very good iong ublay ulong uba kumno baklan bat ule bon ki kamba pi patarai ublay ulong kumno usi pelat ang yung ki pop ba ki jimpang amen ublay udon ru ya kabor ya kaban pelat ingin naki nakapop bat naki jingpang ki jongi upen kia haka bible ngi yo ban tep rush pangka jinglong ka jong blay ngila tep moi la ong ublay umap ki pop ki jongi ublay pen kia ru ki jingpang ki jongi ublay ula ru ban le sibun ki kamba balai namar ublay ulong uba klan ulong uba kraw bat haka ni ka poru ngakwa ban yethu bat pi ban batai pangka jinglong ka jong blay Mongin syam haka Bible syapangka jinglong ka jong blay. But pitem haka Bible ladan uwe ubreu uba kerteng Job. Kerteng ayu? Kerteng Job. Haka Bible lada pin pule naka kitab Job. Job ula dei uwe ubreu ba ublay ublay uid bhai Job. But dei tamo uid ublay usngau sarong ru halor jong Job. Kanung na pedeng jong pi kwa ba email jong pi la ni ipapa jong pi nong in sngo sarong manong ni uni ti di kon jong fi su ni kon jong ba email la ni papa jong in ong nga sngo sarong nga ti nam ta kon jong nga nget dalili ngim kwa ba email la ni ipapa nong ni nga tinga jing so le ran ba kan ni kon jong ni kwa ba long ta ha ngim kwa ni kwa ba email la ni papa in sngo sarong in sngo khan dia ngau khan mong ini di kun janga ngau tenat kalong bangi pen kemen pitep ublay ru haba uperkat syapang Job haba layak keren syapang Job ublay ru ngau sarong halor Job pitep ke ka penlong yu ublay bo ngau sarong ngau khan moy Job banong uni Job udi kun janga pitep ke ka daw namar Job ulong ubreu uba hok Job ulang ubri bakum no uba hok mo kabaning kong Job ulalong ubreu uba ya ka jing ka ba hok bat kata ka jing ka ba ublay ulasngo mon naki breu wat nanganay piru baro ublay ukwa bangin ka jing ka bakum no ka jing bangin long kum no ngin long hok kum Job mo kum juru Job uju
penjengai la dia naka pop. Dan kanu jing thok bria hau. Dan kanu ka dak halor jong u, haka jingim ka jong u, banong uni udai ubri ubaju thok, lani ubaju syukur, lani ubaju ya syok bri, lani bayan niat. Let's say mo kita dan kanu ka daw, ba ublay noong ni ngati ka skole ran, ba ujob udai u kun janga. Lani udai ubri bangangala thau. Henry ublay barobor haba perkat syapang ujob usno sarong bait. Bat pitip haka kitab jong ujob labatai syapang soitan. Labatai syapang jong no? Syapang soitan. Laja ba soitan uwan bat ukeren ya blay. Pila ban mudur soitan soitan ukeren ya blay dia. Bat blay uang pet. Blay mo usngo khanya usngo sarang uang pet ujub milaju ubriu kumbau ujub uni ubriu uba pensngo bhai nga em ya ka jingim ka bahok ulang jengai na ki pop bat em be ya ka ban pensngo bhai nga henrei uni usaitan padam haba ublay usngo sarong halor ujub usaitan padam sngo tenat ya kata. Bat penban lesi ular ki ru ya blay. Usai tan uang ya blay. Uang misngo sarong ya ujub. Ba ulong ubahak. Pet ne. Hau tu weng no ka khti jong mi na lor jong u. Lada me weng no ka khti jong mi memker kusho ya ujub. Usai tan uperkat ba ujub usyakri ya blay lani mane ya blay em ka jing em ka bahok. Tang namar ba ublay kerku yu usai tanu perkat ba ki breu kumujo ki syakri yu tang namar ba ki yo jing mentoy na ublay namar ba ublay kerku ki namar ba open khia ki ule ki kamba ha ka jing em ka jongki lada ublay kerku shu yu ujub le si ujub ru unsa tem kala ya blay badung ong ngam nyet badan blay uperkat kumta. Bat kataan kala penlong ya ublay ban ong toh. Lada mi perkat ba ujub usyakri yang ngatang namar banga kerkuyu. Dengan weng no ka kti jonga nganum kerkusyu yu. Ki kan lek pet. Ketes yu. Pet ba ujub syakri na yang ngalawat ladangam kerkuyu uru. Pitip ujub usa hakata kari ka bakerteng uz. Bat ujub dah perkat hakum kani kapor kumenta. Pitip nam ki millionaires ba ki billionaires ki dikai. Ya, ki millionaires ki diki ba? Rus pap nah baro ki barus pap ki syang ki kali ki mo lese ki nya ki kali ki ba he ki baram mo ki ying ro ki ba he bat ki ba irem ki ba stai ki pong ki riam ru. Ki millionaires ki laban thiet wat ki diamonds ki gold ki silver ki sapphire wat ki barem jang kani partai ki la lot ban thiet na maroki respa hadu kata-kata haka tu kapor ujub ru udla dei ubri ubarospa mudur uruspa kata-kata udon hadu ki nyo hajar teliki lang brot mudur filaban mudur haduh nyaw hajar kilang berat hangu try unbui kita kilang berat haduh nyaw hajar kan syem ka jaka ka bae ladari haduh nyaw hajar kilang berat umdai tang kata haduh kilai hajar ki ut hitep ut dei ki ut dei camel mana utep camel dei ki camel si ong ayu shape of the desert ki camel but hak tu ko por lada don ki camels mo kita ki ut kapamot pi don kita ki kali ki barem kinu ki kali ki barem pitep kum ki bahe ki bas bat kita kali baca dan lang TV apa bat ne GPS ru apa bat rem baru yes lesi don kita ki kali mo kum hakim kini ka partai bamenta don daki BMW dan ki Ferrari dan ki Lamborghini kita ki limousine Jobru uruspa kata-kata dan adu lai hajar teliki camels. Badom dei tang kata dan saki 500 donkeys. Mudur dan kata ki merat.
Hai tarai ubu la da umdan ka jaka ka bahe ba am. Ada umdan ka jaka ka bahe ka urus pa hadu kata-kata. Bat udon ruki kun hadu kan nungut ki kun vite bujub dan shipong ki kun. Nyongut ki kun shenrang. Bat lai ngut ki kun kentai. Mo urus pa ba. Bat kemen bau jub. Bat baru ki badan haying jung ujub ru am. Ki kemen lem bat balai namar ulong uba reus pa. Udon ki syakri hi bun ki nong tre. Ki servants mo dong wanra katai la wanra ong let chata ong la let chata. Mot udon lut baru ke ke ban pensuk ye u haka yeng jong u. Henry hang ni pat usai tan ula ong kum no yu blai. Usai tan uang la da mem kerkusho yu ujub nganget nga challenge me ba ujub unum syakri syu me. But ublay ula accept na me ka challenge. U accept. Ublay ula accept ya ka challenge uang to. Ngan weng no kakti nganum kerkusho yu bat ngan pej ba ujub undang yai syakri ya nga. Henry ublay ula ai warning ya u syaitan. Uliam no ublay u ai warning. Uang ublay ya syaitan uang nga warn pat ya me nga maham ya me memdei pat ban bu kihti jong me lani ban ktakti pat ya u syakri jong a u job mo mod sya te sya yu ban ktakti ya u mo usaitan ula ban leb ru kat ba umon Henry bet ya ka ban leb no ban bukti pat ya u job mo ban angan pensitom bayu ni ujub Henry ublay ukam syai kata uang melaban le ru memon Henry membet ban bukti pat ban ketakti ya u job u syakri jonga bat syaitan uang to bat hakata ka sngi am ba u syaitan ula wan ban pensitom ya u job kala ja ke ka ba sngosi bat ka ba sngosi am kadai kani ba lawan uwe u syakri ban ong ani ngalalaj em manga Henry kimrat jong mi baro ki la yap bat nga sakut tang mga ki syakri ki nong trei ru la yap sa sang mga ngalaj em tang mga banwan ban yat hu ya mi kata bat kat bau tau syakri banin kong am rang yat hu bala ayap kita kimrat lawan sa uwe par u syakri wan ta uwe ru yat hu kaju uang ani ngalaj em mga nga sa sang mga banwan ban yat hu ya mi ba kimrat jong mi baro ki la yap kita ki nong trei ru ki la yap satang mga banwan yat hu ya me kata ka kubur ke basngosi bat kat bau tau syakri ba aru dang yat hu kata ka kubur ke basngosi am wan sa uway pat utaru yat hu ya kaju mo bat wan sa uway basaru bat kata kalau lang ke basngosi wan ra ya ka kubur ba kita ki kun jong ujub bro ujub don kanungut ki kun sipaungut ki kun am modor pi baru si pongut kila yap kita ki jingri ki jong ujub kila yap ki nong trei ki jong ujub kila yap wat kita ki kun ki bau udan nyongut ki kun shenrang bat laingut ki kun kentai kita ru kila yap bat kata kalapan sngosi ya ujub kata-kata ula sngosi am ujub am habau yo sngo ba ki nong trei kila yap ki mera jong ula yap lon wat ki kun ki jong uba iet kita ru kila yap Henry Peter wala da ujub sngosi kanu ruam uklem klet pat ya u blay mo wala da sngosi ula du ya ka spa jong u mo ula sngo bala du ika spa la du iki merat la du iki syakri ki nong trei ki kun Henry uklem keli jing keli ya u blay ban ong balay a blay ka wanja kanika apot ya nga mo balay me sya ablay bakan wanja kanika jing sngosi haka jing em jonga ujub uklem keli jing keli ya u blay uklem keno yu blay banong ban o day na map jong me blay bang ngalong kumni ngaladu no ki kun jonga ngaladu ki syakri jonga ki nong trei bang ngaladu ki merat ki jonga baro Henry ujub uklem ong konta ujub uklem keno yu blay ya kata ka jingja ka bas ngosi haka jing em ka jong u blay udang kemen ya nama rujuk uklem kelejing kelejau belai am Henry mana usngausi hang ni usngausi usoitan pitep ujub la ngausi Henry uklem kelejing kelejau belai Henry penban mana usngausi dei u
Syaitan udah ngau sik tangwong kan ni ngala le mo ngala penjap ki konjong ngala penjap kita ki nong tre ki syakri ngala penjap kita ki jingri baro kita ki marat jong baro balai uni ujub keren ben ya belai klam keren ben ya belai ulas ngau si ulas ngau dom tharai mo Syaitan ulah dom ya ulah bitar ulai biang ha belai ulai biang badu ong nanget ujub onsa tim ya mi hakawi kasngi onsa tim ya mi hakawi kasngi mi aila denga bangan pensitom syushu ya uni job halol jong ba meme sarong bat hakaba arsin pat kaja ba uniu Syaitan ula yo lat biang ya kaban pensitom pat ya job henrei ublei ula ai warning biang pat ya Syaitan uang to lada members ngauhun ba ujub keli jing keli yang mo khamshim la le kanu ko kepop ngan ailat biang ya mesa hisien khilet bat pet ma mi mo pet ba ujub keli jing keli na mo pai ban keli na la ni ban keno ya kita ki baro belajar hajing jong ba keno ba dei na mal jonga handai ai da ka we ka warning uang kan mau pat Syaitan uang ublai kan mau membet ma mi pat ba men shem ya ka jing ka jong job haka bening kong long kum no ombet ya meban tak ti ya mo handai mentapat laong bela ban le kai ka ba mi kwa handai ombet ya me ba men shempat ya ka jing ka jong job ka mut ngam sha ya me ba men pen yap pat ya job mo bat kumta haka ba arsin ru Syaitan ula kemen baru ong mental dengan dapan sitom si sayu tau job kenang baun tim ya belai bar haka ba arsin padam Syaitan uli amno fiteb ya job pensitom ya job dakaba penmi la mong lor kenika met jong among lo kita ke mat ki jong ulami dah kita ki prum along prum laju ki beri ba mi prum teng da mi tangi we barat hang ni ru am kadat ki klong ka mi sun mi senam ka pang kadat mo pim la thia am la bam la dem la shong la yat bale nama ka wen pe kita ki prum bodur lani da mi to jao aju to jao aju dan ba mi to jao jadi am bodur da mi tangi wi to jao barat ru ka pang banai pang hanai mi tang barat ru bodur ujub lele am baru shirin yang am umi lo kita ki pro mumi kita ki tok jauh hapok kamet ke jong bat kata kalapan sitom si saya job nang shuban le ru am balai namar bala shumi lapang lo baru simen bat hakum kata ka por pat am lawan laingot ki parlok ki jong job ujub dan kanu ki parlok laingot ki parlok bat kita ki parlo jong ujub am lawan bat ki laong bali mi shong sa kom ni bas ngosi ngatrai am mila le kanu ko pop ka ba penlong ya ublei ba ublei on bishar ya me dakaba penyap kita ki marat jong me penyap kita ki nong trai ki shangkri penyap wadi kita ki khun jong me bat pai menta medon sakini ki to jao baro shirniang mo baro shimet dei namar ba mela le pop tharai wong komta baru kita ki laingot ki parlok am ki ong bait dei nga tharai namar ba mela le pop mo klam ka jing ka ba hok handai ujub ka bible ko ong na am ka jing ka ba hok ublei wong am uni ujub udei ubri uba hok mo handai kini ki parlok jong padam kini laingot ki parlok ki jong ki wan ban pensoi hau banong ba nga trai mela le pop ka ba penlong yo blei bo un pensitom ya me de kini ki jing pensitom ki ba mela sha bar ha ka ba kodam uju buang pialong ki parlo ki ba kumno kumnia mo jaka ba pini ai mun se menga piwan penban ban ong ba ngade ubri ba pop mo ban kan tho ban ong pi khem shim la ka jing ka ba hok bar vitep ka bas ngo tanat pan kat ba ujub uya keren bat kini ki laingot ki parlok ki jong am kita ki laingot ki parlok am ki laya keren ki laya dap ki laya ong yu ujub dei be namar ba mila le pop ba ublei ula pensitom ye me hadai na pedeng jong kita padam la donu we u parlok jong ujub u bakarteng elihu baru elihu am udei u bakam red na kini baro hakarta te u kamret ma u hakarta bat ong
Baik lah du meneam ngasngap baik kat ba pipi ya ong namar ba ngaburom ya pi namar pi kam he mo banenga pi kam he pi kam san banenga tinga ngap baik. Hanrei ngamla shu ban ngap jar manta wong welihu. Ngamla shu ban ngap jar manta ngakwa ban ya keren ya pi. Bat ukren ya u job. Uong job ngamnget ba ublei un penshitom yang iki beriu mo dakum kini ki jat jing penshitom. Hanrei uong ublei uya kendu bat ngi ki beriu ha atliki rukom. Pitep kumno. Uong ha atliki rukom. Ublei u kendu ingi leng baki jing po sneu. Mo lesi ublei u pen pau hangi. Dam dei tang ka jing po sneu ru leng baka jing pen pau. Ka ba pat ba ublei u kendu yangi dei leng baka ni ka men. Paduong habawan ka jing pang la ni ka jing shitom hangi ngim dei ban ong ba on amar bangila le pop ublei u pen shitom ingi. Hanrei habangi dan hapadeng kanu kanu go jing pen shitom lani ngi don kanu kanu go jing pang kadei nang bangin yo ipat ya ka jing pen kya ka jong u blei ha ka met jongi namar ublei jongi ku menemo bas dangi laong ka wei ka jinglong ka jong ublei dei ka ublei udei ru unong pen kya tingin ong lang ublei udei unong pen kya mo bat hang ta habau eluhu pat ulap atai ya kani ulap pen pau mo ulap pen shai ha ujub ula ngau thu uong da shisha ablei melong ubak krau kata-kata ngamla ban mudur sepang jomi ngamla ban ngau thu pitem namar ba tadi ka jabing beriu kalong ka baret ba ban perkat sepang ublei ubak krau kata-kata bat ka Bible ko ka jingmut jong ubreu bat ka jingmut jong ublei kamlong kumju ubreu ka jingmut ka jong u kamla ban kot ya ka jingmut ka jong u blei bat hangta haba ujo ula ngau thu ba ke baro utrai ublei ule na ka bantaka jingbha om ya ka ban pen sneu how to ublei umon ban pen sneu yangi ublei ukwa be bangin long kumno bangin long ngin man bha amen badai hang ta ba ujub la ngau thoi kata upai biang shai ublei mo ban sakri biang ya u bat ublei hang ta sa shi sen pa ulas ngau sarong biang ya ujub badom dei tang kata handai fite pen ban haka basdang jong ka jing tu khana jong ujub ula du yanu yaki merat ki jong u ula du yaki nong trei ki sakri ula du ru yaki kun jong u barok shipau handai haka bakut pat jong ka jing tu khana jong ujub ublei upen pai biang sha ujub yake ka ba ula do no handai pitep uklam pen pai biang tang kitu ki marat ba kila yam lani kita ki sakri ba kita ki kun handai pen ban ningkong udan kanu teliki lang berat kan mau kanu hinyo hajara udan hinyo hajar teliki lang berat handai ka bakut ublei uker kui ki hadu khat saw hajar mudur double bed ke ru udu double bed handai uyo biang ru kiki kun sa shipau ngot mo namar udu kanu udu shipau uyo biang sa shipau bat kita ki kun kan thei jung ujub lele ka Bible ko ong kita ki kun kan thei jung ujub lele kilong ki ba bre hadu kata-kata bat kumba ublei ula ngau sarong halor ka jingim jong u jub tu ai kumtanga bat ma pilang ru ngi baro ma piru pin ya ka jingim ka ban penlong yo ublei baun sarong halor jangi iwei pe iwei amen ni kwa na ba utra ublei jongi un sarong halor jongi ni kwa te ni haban ka jing ka ba pen sngo bha yo u blei pin ken mau habada ja kan ko sngo si wala dangi feel no lajuran nam ka por bangi feel kanu ngola yo 0 out of 10 skole rain de thu nai hanrei wala dangi feel lan ingi yo duna wala dangi shakran ben wala dangi shitom handai ngim dei ban keno ya no ya kata ngim dei ban keno ya u blei namar ba u blei ju ai kanu ba snew yangi
Henry ublay ulay ki baro na ka bantaka jing bhaga jongi kadang ba haba ka ja ka nu besnio ha jing em jongi ni let pat ha ka jing duai sha ublay pat upen pau ya ka kamba ka jong u upen pau ya ka jing pen kya ka jong u ni ai ngo ha ka ni ka por ka ni ka ktien ka bangi yo ya ka jinghikai na ka jing em ka jong u jo yo ma jing kerku na ya ma jing kerku pin kan mau menta syapang ujub pin kan mau ru syapang ka jing long ka jong u blay mo ba blay ulong ba krau kata ini ban ai ngo ha ka ni ka por nganget pin yo ma ni ka jing kerku pin yai perkat bat puson bat ban puli ka ting ka jong u blay ka ban sneng ingi ban hikai ingi bat ban ai ingi ya kata ka jing pen bet bat ka jing pen melen syaka hok ini ban ai ngo ha ka ni ka por paro mo ngako ba piru ha ka ni ka por ki ba pe yangi piru pni snok ti lam ban ngi ha ka jing duai kadang bau try and kerku yang hilang baro iwe pe iwe kan. So let us all join our hands and close our eyes. Bat ngin duai ka ni ka jing duai hadien janga ngin ong try jisu ngawan ban ai ngo yame ya ka ni ka jinghikai na ka ktien jong me try ngatip melong ublay ubakraw ke jingmut jonga kamla ban kot ya ki jing perkat jong me na ka benta jonga try penlong yanga kena ban shem ka jing sngo bha ha jing em jonga ba me atry menshem ka jing sarong haba pet ya ka jing em jonga bangan embet ngan em hok na ka benta jong me banwan ra ya ka burom jong me ha ka ni ka perthai kat ba ngadang em atry ngaduai bat ngapan hakarteng ujisu. Amen. Ingat hakani ka por utry la kerkui pi balada don ru hakani ka por na pdeng jong pi ki badon ha pdeng ka jingpang jingshitom kam kenti ka ktien ka jong ublay kam kenti ka snam ka jong ujisu Chris ka ban pen kia ya ki jingpang jingshitom jong pi baro balada fi kwaru ban shimbental lembat ngi hakani ka jaka ban shonglang ban sam ktien ka jong blay ban snap ban yaro ban mani pila ban wan shakani ka office jong ka Kidzo phrase bat nginget kan pila ban phone ringi leng baki phone calls mo bat hado bania syam biang pat bapi ha ka wai pat ka jinghikai na ka ktien ka jong ublay ngi baro nang ngi ni ong no kom no you know you friends bye Verse for this week. Proverb lanong kabakasan khot kaba ar pukandai utrai ulong jangai nai baman rei yo snow yang ajung dwai jong bahok Tungin dwai lang ya ka jing dwai jong utrai. Bukpa jingi ba peneng long bukui kerjeng jong me wan ka hima jong me long komon jong me hakum do kumba peneng do ai ngi meta jing bam jingi ka bahala ka sengi do ma bru kiring kang jingi kumbangi hima ki bele sengi ngi do wa yalam ngi sha ka jing pensoi le semai ngi besnya na ba jong me long ka hima ka bor ko burom ru hala kerta amen. Ka Potternet ka snotenat ban duai bat ban yeselok na ka bentang ki jingdon kam jong pi ni kloi ban yarap bat kerjani fi ha ki jingduai jongi pila ban phone ha ki number lani ban wan ye kendo engi ha ka ni ka